Nrai mentangan yat baca kene kakubor. Ula ong te haka lama yaki pop jongpa. Kapang pedang jong ngajing yalap hagene gajanet mentah para bangit bait kalong utrai ulong utamai kajing bat kajing ma utrai ulong katamai kajing bat kajing ma kata kakubor kabangakwa abanya sam ha pedeng jonga bat jong pi ha pedeng pi ke bayo ngau ya kane kakubor mentah ladangi pule na kaktin ublay kayatu yangi syapang kawe kabriu ya kabaka kerteng jongka latip kum kanong po kalong kabasngaw syarkay 4 judan kaj meno ban pen kerteng yanga badia pi lane yawe pawe ujing kau baem da unang po Henry hakane kaktin kajong ublay te ladon gawe kabriu gawe kesnang kata kate kanong pap ang kaktin jong ublay Bala ang bau jisu shua kan riusngi ban poi kane kajing kawai niam kajing lai ula poi hakawe kesnang kabakerteng kabetenia Balaong bahang ni habetnya ulabam ya kajing kawai ya kata kajing kawai niam bat hakane kajing kawai laong ru balapen long ya kane kajing kawai hakawe nak yeng urang ba parisi ubakar teng usiman bat day une usiman ukpa jong Judas Iscariot kaktin ublay kaya tukumta ubaladi no yau jisu ulapan long ya kajing kawai mit pat ujisu ladangi pule na kaktin ublay kaya tu yangi bakane kajing kawai mit kadai ban nakabenta ulasaras haba ujisu ulapan ya ulasaras na kaba ulayap ulapan pat bat usimon parisi ulapan long ya kane kajing kawai na kabenta kajing pen kajong jisu yaune ulasaras bat kakten kajong ublay lada pipule pinshem yones kat alenang Barhakane kajing kawai met kaktin ublay kayatu balaya don rengkat lemro Judas Iscariot Ulasaras Simon Parisi kupa Judas rengkat kamarta bat ujisu lembat kiwai de bat laong hakane kaktin kajong ublay baya kane kajing kawai lakre lakrom da kamartha piatipha kadai kabreu kababunka nadu kaktin jumublay bat kat bai kidang ya shong lem hangta hakaching kawai ujisu uda shong chania yalade hakawe kajaga kabalong kam kendong hakmi kawe kabreu kalawan kaladon hangta kene kanong pop kaya don ringkat lang hak ta kajing kawai kaya don lang hangta kalawan hadi hangta haka kamra bauji suyabam kawai bat kada badro ya ko umpinyang tabi ala bastar kata kau umpinyang ka basngor kau umpinyang ka ba uyubi hakaba mensyuaju pendenkam hakaba pensum penslet bat kaktin ublay kaong kada yeng ro syadin kiden jat ki jong ujiso kada yam hangta kada jauh umat yatu kaktin ublay
hang ta bat kata pensle ru ya u Jisu dagata ko pinian bat kala saja kikjat jong u daga jingjau umat bat dau nyukli jongka para samlah kene kejan met kaba mentah nyar na pedang jong apa jong pi ngimton bansai bansum dau nyukli kam tam ya keselajat Henry Ulu Jisu lasya ban pensum penseng tak omnya kasih bat hangta kata doru iki selajat kijong Jisu hangtahi kat ba kan ikariu kentai kan nombok kadang to ya Jisu hakme uparsi hakme usimon bat udah keren we breu hangta bat udah ong lada une ulong unong yaitu lupa unda tip ka kan ikabreu bat kumno kan ikabreu ka bakta ya u namar kalong kanong po namar kalong kanong po hang tau Jisu tip biang ya ke jengmot ka basyapo ke jong une uparsi ulahi kai uparsi lada pipule na kene ka gospel jong Yohanes jong Lukas kalenong ka banyo life in real ter kan batai hang to syapang kene ke jeng Tuhan batla thor lagi weki gospel hang ta ulahi kai syapang unong airam bat arut kinong kitram hadin ngan yatu lengkot namar kapor kam up yano hadin baulahi kai syapang uwe ubakit ram bat arut syapang uwe uba airam bat arut kinang kitram kalapen ngauto ya usiman bat hangtahi Jisu hadin bolotep hikai ya usiman syapang kita kinong airam bati nong kitram ulapai syakene kabriu ulapai syakene kanong pop bat ulaang lama biegi pop jongpa balap kajinget jongpa kalapen kya ya pa kilek no ada kabaso ang Jisu lama bigi pop jongpa lapen kya ya pa daka jinge jongpa lama ya pa kile no daka baso kakubor kabasngau tenatam kane kabriu kalayo snau kaktino play kayato Baka kerteng temrai jong kene kanong pap kadei kameri nong Magdala kabala pensom yo Jisu da kaum penyang tadi alabasta kameri nong Magdala kabadei patna kawe kasnong nat nong Magdala bat hakata kapor namar pa ukik soy nyau ngot kilayo bandrong hakani kamari nong Magdala nakataka daw bau Jisu upen kya barula pen mi no yekini kiksoy sapule naka gospel ke jong Yohanes pralen nong terte pension hakataka por kaneka nong pap kabal kipai ba ki itu ya ka daga jing keman baka jing jauh uman kala keman pomtla pomlak patasyo mano bom keman na preng jong abat jong pi lada nga kena kejanmit mentah lada mapi kena kejanmit mentah pinyos ngau markmat baru Jisu bau Jisu menang lama noi ki pop jong ni lama noi ki pop jong pi hato kata kamdei kakubor kabak kementan kandei
Hakata kapor kisendran Judas Iskariot ubadon lem hangta Simon Farisi kameri hangta kamartha hangta lem bakula saras kilayelengo bat kita angro une ubama yakat kapam une ubama yakat kapam pila ban syam naka gospel ke jong Matias ru ya kan kilayelengo baula ban ma ya kapap hooj manga ban ma pi larangi rungi don lang lada pi don lang hakata balama ya kan ka priu nganda jindala ong pinda jindala ong dal kiktien une kamla ban long babu ma ya kapap Reu lasara subadan lang hantau suatu Kipara bangit baik habanga pule nakakin ngajong belai Ngasyam bau belai ulang utumai kacing Dai namar kacing kajong uma ya gani kanong pal Namar kacing kajong uma ya gani kabreu Kaktin ublai yones ning kong sao kan riau ka Ublai ulang kacing Bat kajing map yang pi ngikin mau bau try jisu kumbang laang bau ulang ketmai kajong kajing ma pikin mau biang para bangai bait ya kajing long lak loy kajong jisu ban ma piki pop jongo pikin mau men bau jona ulakan tat ya kajing khot kajong blai pikin mau bau blai ulapan ngat ya dau do kha barwa syong angta baka jingling kaladon kabamla ban batayau handrai haba ujona ula pai syau belai ula duai belai usma laban syam jona syibu bat kum jorok ken mau para bangit bait kinong ninabe kibala hakapop haden gajing yalap bat kacing pai pat ujona kine ru kila pai no syung balai pikin mau debet hadin balu ale ika kam auria uneru ula pai syung balai pikin mau usal ke Damaskus men bau rangwat pan sitam ben yaki Kristan hakmi kacing teng shan lem kalawan ban syat hikmat jong hadu bam yu isu bat uneru ula pai syau bai kipara bangai pai akan ngajanme ublai habakine baro kipa syam kentai iwairu dan bon abdan jong kibreu kabayo kibalai sibon kikambaman handrai habaki pai syau ublai rumah yaki ngikan mau biang yakum kanekas ngi Good Friday ki prabang ibai hai ka bau jisu 4 syam lasa narna yau 4 syam las din yau keding pena handrai ula pelajim ula dapen lupa yau wei ubreu baru tahu dei Barabas pikin mah kirang baleng do hidah labat perta ya no pimon pan pelaj ya gini uji sunang Nazaret lane Barabas kipat baki ang pelaj Barabas kata kadai kajing mah kane kapan pau bau jisu ulayap yap lil pa yang iki breu na do kapor bompat kem yau bat hakas ngi belasak narpna ya upan pikin mau biang ya katu kajing ma kejung jisu haka bau wei dakah ulakren banyu
Reway tenaki ulas neng yau. Bakam dan hak bangin keren ben yau ne. Hooj manga bat mame. Kadai ban syakku. Bat kum tahu ne udah kaj hatin baladep keren yakin heki kenten. Ula pai syau jisu daga jing chau. Bak kisur ke bapatah haga jingret jang kisur keren kikenten ke bau keren jali jauh udah ong hanta ko kenra token mau lem yanga anda men poi haga paradise ko kenra token mau lem yanga anda men poi haga paradise. Uji so hagum kata kapor ke para bangit baik nganget pitip biang ayu baula paikten ayu baula jubah yo ne raga bad daga genten kabas ngokmen ula ong shisha no ong yame bahagane kasnge men long lembat nga ha paradise om don kawai ke jubab kabala pan kemen yang apa japi light nakane ka jubab kau jisu hagawe ni ke artikel ke bangala pelaj haki media bat ikot kubor ngato ya kane bagadai ka jubab ka kentin ka basngau tiang yang unom pop ka jubab ka basngau tiang yang unom pop. Hato ka eipat ka jingkmen kaban kot kat ya kane ka jingkmen hato ya kane ka jingkmen bau daga uyo alo jingkna bat no tegin penujo anam don ka weipat ka jingkmen anam don ka weipat ka jubab anam don ka weipat ka kentin ka balak pan kemen ya kemen sim jonga jongpi light na ka jubab ka bau jisu nong ko ki khon ka balang nong tliu ko ki pat ba asnong nong tliu ha kane kasngi pinya don lembat nga ha paradise anam don ka wei ka jubab ka pan kemen light na kane ka khubor ka basno thiang yu nampa ka khubor ka batengen yu nampa ka khubor chama jingpen kane kapan i bau belai ulang utmai ke jingi ba ke jingma hagak ten ublai Jeremiah lai puai kelenong lai kita kaduang ngala i ya pi ta ka jingi pam jingma ngala i ya pi ta ka jingi pam jingma Henry ki para bangit ba i how try wat lakat ne ka jingi utrai jisu yang ba i Henry ke basngau sik kalang babon ki Kristan ka pertai bon ki Kristan ka balang jemi ki bompat ma pat tep syapang ka jingi pau belai kata ka poin ka bakmat do don bon ki samla bon ki longpa bon ki long bompat mahal ya kani hagasngi ka bakum kani kasngi ka bala peliem yang apa dia pi ngemtep ayu kadai kata kasngi Good Friday don bon ki ba penlong ya ka ban lek kai semua ba don bon ki ba semua kemen namar bam yo bantrai ngiyo sang lai lo ke sabang iman bon nanga bat napi ki pra bangai bai ki biyo ngau ya kana jing kubol jing pensawa ngisem ya ka Good Friday tangkom ka way na ka tragedy la na ka kubor ka basosi ngisem ya ka kubor Good Friday tangkom ka kubor basosi kumbangi pet ya kano ka drama kumbangi pet ya ka film basosi kumbangi pet ya kano ka history la na ka story ka ba isnai kapenjau mat yang apa jepi namar pangisen bausha penyap baka penjau mat yang apa jepi namar ki pop bangilale
Don bon ki bashim baka Good Friday kadai kata kasngi shuti jongi. Don bon ki bashim baka Good Friday kadai kasngi yabam kan hon jongi. Kabas ngosi kabakom kata. Ngi penlong ya ka tangkom kasngi ban yo ban som ban sai. Ngi penlong ya ka tangkom kasngi bang yo ban shong thai na jeng trai Henry ken mau. Bakam dai kabakom kata. Ngakwa ban ya thu ya pi syapang ka we ka kha. Bat kane ka khana ka long kumne. Bag la don ka we ka kena sama. Kene kena sama ka belanang ka blasta ka badai na ka we ka nong kendau. Bag kikmi kikpa jong ka kilong ki bamnang bamsta. Kumta kene ka kena sama kala em bat kala pule shajngai na lashno. Kikmi kikpa haying kim tep ayu kile. Ayu kene ka khon jongki kale sato Henry kishu ap kermen baka khon jongki kaya ka babha kalanti kalong kumhakan ka balang jongi bon napdeng jongpi ke para samla ke basa shaki jaka pule haki jaka ke bapher ngi na pochnom yemtep ayu phile sato imai ipa jongpi imyo I yakata Bat kene ka kena samla ru laang bakum tak Henry kabas ngosi kalong Bakane ka kena samla kala em magijing em kabam pan snopha Kala em hagajing em auria ka jongka rengkat ki parlo Kikmi kikpa hasnong babli kim tep syapangkata don napdeng jongki lot ki jor ki bayo I kalen kawan jongka ke baju yang lej pakai shinrang ki babon hakamit kayong hakapor kabamde panyayat ki apen ya thu ya kikmi kikpa baga khon jongki kale kumta kayat mit kale ya kabamde Kikmi kikpa kila pentip ya kakon baga daiban wan shalashnong Handrai indalawan shalashnong kene kakon kalai kendu ya kikmi kikpa ba kikmi kikpa kila mot ban kali ya kene kakon jongki kene kakon kalaong pipawan yanga piton kam ayu mai kakmi baduk pa kak badang ishong hangta dakamen sim bas ngau kia Namar to tep kajing sok imai pa ka shong hanga pada pi kikon Bat kajing sok jonga jong pi ka shong hai imai bat ipa kajing sok tu jing mot jong ki kata kin mau pa ki prasama bai bara kata ka por ka neru loang ba kala kali bat kikmi kikpa kisngau khia de ban kren ya ka Dagum no ansta ukpa umla cha ula keren khon ngiju bana syapang jongpi ya gaya gayeng jongpi ngiju tep ya kalet kawan ka jongpi bat snobha se khon pa kelaba mo pai shoblai se khon Bat kene ka khon ha ka taka por pitep ka ega jubab jongka kalong ba ka jubab ya kikmi kikpa ha to bikam snap yanga ka khon lana bikam snap ya kibreu pun ken pensoi ya pi mai pa kata ka jing bangin lat ya jing sisa ha kalong breu man breu jongi namar bagi jing ya tho ki ba pha jong ki wei ngim la pan pedian Kumta Henry kila keren bat kila ong ho oi kun Henry habalaya thu kibreu ladam yo I ya ka bapile hato kibreu kin shutau ya kata kenega kun kam shim lapan ngap bat akabakat du kala ong kakam kai sudala dia kumta kam shim la ngap shu ya ka jing sneng jongki kikmi kikpa ki siapet para magi
lada manga bat mapi ngim ngap ya kajing seneng jongki kikmi kikpak syia rem haka raiko karingsti haka khuslai kasngopsi kumta haka step ka babot tang step kene ka khon kam kren ye kikmi kikpa kalami na yeng namar kipar la kilaya abban ya let bam sngopa bat hakata kapor kala let bat kikmi kikpa andalaki kim yoi baka khon gadon jingthia negala let no bat kapapan sosi kalong sikin tin kim kam keren don na preng jonga jongpi ngimi nalayeng ban let shano shano ngim ya thu yai mai regan ne kasamla te kam shamla ya thu haba kam shamla ya thu kumta kine kikmi kikpa ki khuslai hayeng shano kalai kila kalin kila kijor kila kalin marjan marpa om thon bayo iyaka hanrai onda shitang sngi ki parabangai ba ye kawan ka khubor bas ngosi haki baka khon jongki kalaklan namar baka kali ka baki shong ban let sngopa kalaklan parkalan objek kakubor kabapan paton ye kikmi kikpa kakubor kabapan jaumat kakubor kabapan sose hado kata-kata bapliki don tangkawe kakun kabamarwe kalaklat no hangta para bangai baik kiba sengawi kena kakubo alang kena kejamit ka ka bangamut ban ong kena kapor ka jingkot ka jong belai kalong yang apa dia pi banwan sakejat ka jing penau jisu la kalong yangi ke badan hang ne menta ban pai je ka jing penau jong jisu wat bu teng kum kena Gabriel wat bu teng kum kena ka samla yo ba ka jing yap kan poi kendet ayu ngin ajubab ya ublai kene Gabriel kebelar klat kendet kaladu le no ya kaburom ka jong ublai don bon ki para bangai bai hakum kene ka por ka bamenta hakum kini kisngi ka bamenta ki basim ka bu ye ka jing tho bible ki basim ka chance ye ka jing tho ka bible da ka ba ong ngan im ngan les ngoba ngan enjoy hala ka jing im jonga ba jongki balara ki nong yalap komne ni shos ngau na kichwal kadiang bangi nyau ya ka kalong ga bathala namar ladanga im sno bamenta ladangi im sno bamenta andre ki shim ka buda ka baong ngan sa kala bamot kumba kala udakat halol kading puna namar ladakla halor kat hagas ngi last moment kumba udakat kala to puna kenma bau jisu ma don bon ke ba penlong ka tau jong ka jing kelaba mot buteng jong ka jing pai jo jisu ban buteng dei na mar bagi tip bau jisu ma ya udaka aloding na haga kenta ka bakatu yo la se don na preng jong aba topi ki bio snow ya kena ka kubor ngi don na kum kata ka jinglong ken mau ki para bangai bait kaktin jong ublai ka ong ngam itu nango piawan ki leit no nanga pi ki breu ki papaman kat no pinyam pin kriat ki bniat kat bala bret no ya pi syaba kita ken kita ki breu ki bawan kelabamot hakasni ka bakato lada pipule yang kitin jong blai pin syam tangga jing mabai reken mau bakan poi kapor ba ublai wan bitar pilaju pule na em ublai ulong batot syal pilaju pule na em kin mau para bangit bait ba ublai ulong batot syal ublai ulong badap de jing bitar haga testament ka bare muang nganam pendap bat pen slai so ya kene ka perthai da ko handrengan penwan pat da ki wai jing palat lala pi bat nga larang ya le palat menta ken mau ba ublai ulong ubala ban penwan ya ka jing palat jong u haga pateng benreu ka balai bat sau pateng breu haki kon kikti jonga haki kseu ke jonga
hagi kun kiban sabut hadir kata kadeka kubor bar ke parabangai ba e hakane ga janmen ka ba menta yola se don na pdang jongpi baga jing em ga jongpi kate yapi tak jing skausi kate yapi tak jing e ha ga jing em ga jongpi ngan om yapi pai se ujisu wan bar ujisu om don ulot kumune em om don ujisu ang lada pitngan ngan pendap yapi lada pi ong ngalathai ngan penklan lada pi ong ngapop ngan ma lada pi ong ngam don aisu ngan pendap yakitia jompi am don ublai ubakum une ubala ban ma baruba long ru kajing e nga shatho ya ka we kajing tho ka ba ong hagaktin parang no one can change the God's love for you. Om don bala ban pun kala ya ka jing e ke jong oblai ya bi ya nga kata ka bangas no tunat ban keren ladang i pai ka mariang ladang i pai ka sun benang ngi don ban yo i thang na ka jing e oblai nga shaj ong lada ka tai ka sun benang ka baga don gom tai kan long ka sla kopi bangan tho jing tho lada ki plang kin long ki jintang phang baro kin long ki khulam ban tho jing tho bat lada ki duriau bat ki wa ret ki wa aba kin long ka sia ban tho jing tho larangan tho ai ka jing e oblai kin nom ngam ka sahet benang kin nom dap ki duriau ba kin om dap ki jintang phang kata ka de jing e jong oblai ngala i ya pa na bam jukot syabam jukot ang oblai para bangai ba e akan ga jamin ka banata kibiyo smau i kan ka don na padang chong abat chongpi kibala em ka jing em ka papan snosi ya oblai don na padang chong a chongpi kibala em ka jing em ka papan snosi ya ka yingsan don na padang chong a chongpi ha ka jing long chi yeng shi sam ngim don ya ka jing ya long ka bai don na padang chong a chongpi ha ka jing em ka papara brio ngim don jing esuk yesai ken mau ya suk ken mau ban long ki parla uji su ang kumbalapan kan mau meneto i ikinong shu dan na pedang jong pi ke bios mau ikene ka kubo menta pi dan na pedang jing bang jing sidom ka bapen do jing kermen dan na pedang jong pi ha ke bios mau ka kubo menta pi dan na ka jing ngau si ka ba ku slai sat adu kata-kata pim ngau don la chuk da ku mai pat ban la ikine dan na pedang jong pi ki ba ngau kor det ha ka jing em don na pedang jong pi ki ba ngau cho tha cho lawat ha ka jing em pai sho uji su klai pan ma ya pi wan ki para bangai be pai sho uji su it sho da ka tho not baro bat wan hajan ya ublai wan hajan ku yang abat ya pi wat syabo baman unte un khom yi jing em chong aba chong pi wat syabo baman un pentame de ki wai pat ke chat jing pentame wat syabo baman un yalam bakla lenti no yang aba dia pi ki para bangai ba e hanai ken mau bo jisu ken mau ulong unong yarap bahajan e chong pi ken mau udon hajan e chong aba chong pi ken mau la da pi khot kar pa ya u menta kin yo tiang ya ke jing yarap ke chong u khot ya u da ka man sem ka ba khoi khot ya u da ka jing ngot jing perkhat ka ba pediang soba khot ya u ha ka ta ka lenti ka ba u unwan ong ko try ngadon kam ya mi ha ka ne ka jam ka ba menta ken mau ki para bangai ba e yo pi khot yo blai tang da pi kwa ban yo i bangan ya thu sarong cheki wai bangla yo i yo blai da lai unam pen pau ya pi ya ka tur khmat ba pu sam ki jong u ken mau ha ba pi khot ya u khot da ka man sem ka ba ngauret khat da ka man sem ka ba khoi baru belai un sawan ka do na ka jong pi na mar utip beng ka do no jong ba jong pi ka de ka yin shang ka jong man sem ba khoi ken ma wan bu teng ko ma bu teng ke ne ka samla yo ba ka jing yap ken de ka wan yang ba dia pi ayu ngin ai bi ngin a jing kanya ka ma ka jing bi sha ru blai yo ba ka jing yap ken de menta ka accident ka bang ngim tep na mar ngim bat ka jing yap akti ka wan ha ka yeng ka sem ka jong na jong pi ka wan ha ka jing em ba shimat ka jong na jong pi kum no ken ko para bangai ba e nyen le ya ka ba kum kata kum ta ha ken ka por ba klema ka ba menta ka ba ka por ka dang don ya pi wan ban ye sham ba uji su uong to wan
hang shane shiliang mekodenia bad udon lem hang ta ko ki para bangai ba wat ken randian na khmat u jisu yo ba ga jing em ga jong phi ka du le no ai ya ga buram jong play ha ka sngi la dangi do na ya ga buram jong play ngin sa long ki breu ki ba yam ba ker ki binet na mar ha ga du jak ting ba shir khai para bangai ba ha ga chan me ka ba mta shwa bangin ki boy si jing ba lang jong ne ka khubor bang bangin sapan kodro na kwa ban yerwai gitu jing rwai si spa propusau ket khat ka ba ar bat ka kharas ke jing rwai si spa propusau ket khat ka ba ar bat ka kharas ngin rwai ya ka to ka jing rwai bat na karpat yi nong ilam jing rwai bat rwai ya ka to ka jing rwai bat inong tem keyboard ngin rwai ya ka ta ka bangin ye ngin rwai ya ka ta ka bangin snow bat kabor ka jung jisu ka kta ya ga bajepi ngin rwai ya ka ta ka jing snow shit ram ngin rwai ya ka ta ka jing perkhat ka jing mot jing perkhat ngin rwai ya ka da ka man sem ka ba khoi panin pusan ya la de hato langa long na em uba bet pan ya sham baru blai hato langa long na em uba bet pan ya kendo baru blai uban wan hakmat jong ublai ki para bangai ba ya kana ga chan met ka bamta to ngani yang lang ni rwai ya kana ga jing rwai namar ki pap bangalale bu od hajing kana jing isnai ba jing et bate ka jing ai yanga shim ya kana ka khubor ka bamta bagade ka jing map ka jonga bar ka jong pi ba jisu lama to ngani yang lang ki para bangai ba ya kana ga chan ka ngin rwai ya ka da ka donot ka bakmen ngin rwai ya ka da ka perkhat bat pusan ka jing ma ngin rwai ya ka ha ka so ka jong ka jing wat sya ba man wan penwit ya pi ha ba pi dan kan ke jenis namar ki pa bangalale bu hading pa jing jing in bate ka jing ai em ki barabangai bahi tuai kene ka bor bom tarwai de to not ka bakhot ki chompi wai shau blai ki barabangai bahi ong ka blai bon ma bai ki pap ki chunga ki chompi leng ba kene ka khubor ka bamta namaru blai ulong thmai chunga chingma ba ka chimpi wai hakmat ublai ya hakmat ublai usau ki ching wai chunga ba chumpi lagi long na kano kano be jaka ublai ulong ki jaka baro ba